Welcome to the Educational Camp Come Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May 2024. Hadian katu kat nesngi bagilat pathai kubor kila penmi eki kubor halor ka Jingkitbok gol u Heprit Samborlang renja nyos nam kartan kamtam hadian bau rang up gol jongkari Argentina u Emiliano Martinez ula tap ya video up gol jong teu khna ha ka Instagram page jong u bat penlong ya u ban pau nam su su hadu baki club ba phe am tang na ka jala hanrai na kiwe pat ki jala kari India bat nasabari ru kumjo u MLA ka Voice of the People's Party na Mawryngkneng u ba Heaving kharpran ha ka nyotere u jamang arja arpusau lej ban ai ka Jingkitbok ket ruyang yau teu Heprit. Hakani ka singi uba Heaving ula IT ya ki jersey, ka ball, ki boot, ki hand glove, shau teu Heprit bat pen pau ka Jingkitbok ba undang kiyo saprang. Haka kami lek kai football bat kum undang up goal. Uba Heaving ula pen pau ba Ïakren bat ka Sorkar jela bakan pai kmat shau nu Heprit namar udai ru nakalong yeng ka ba kamduna ka yok ka kot. Tentang itu nang ni po Shillong Mail, cuma bantuan itu ini tarik Samborlanganja. Bala pau kining si po ki social media but ba way ni kinong lekai program chung ka tintina ula ai ka comments but this way I ka sap on ka udon kunta kulkipa tingwan ni ka por ban kibok kibang yu ba un yo comment ko bakhia but bangla un penne ni ka sap udon hadu benda he kini ka way ni ki tat tinti ba den bot kalong kalat kamai chakpo Ting susorong lagi ni kadang tanjungi bang lami kunta bang rusnam bang pau ta leng pasal. Ting ni Jingkitbok ibang ya ki pa ki bahing jungu ki bala krum yu bat kila ai ka I'm simik yu bau long tau long ka betibet. Yes kam alis kamatru nalam nekai bah nak pos ke por but ngis kam ubleng nang rap ko yu but juga poru rekomend skam ba naglang Sorkar ru angin pensoi Sorkar ba ngano kalat lenti ban rapdam ba uno patawan na kalongin ka ba aduk usitja skam ba naglang Sorkar kanai nang ba kanlang ka jing rap ba nang ki soprang ha kan ka jingla kai football jung untuk kam hok itu ka sap ro bring la Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya